Kublai pi baro ki bapet ya ka Good News TV bani pedang so bhai pi sashi sien syakane ka program ka jingi ha kane ka mien ha kane ka por ni dap da ka jingmen be dan ringkat bat ngi I Raven Hopeful San nong siet iban sam ya ka khubor na ka tien ka jong play parashwa ba nyo asngo ya ka khubor ba pastor en sam preng ka jongi ngin sngap sya ka we ka jira ka ba kerpang ban ai de rifle lang wanyang ublay ungkur khu ye pi Bunsin na metra la jing im ngaj ngai ha jing snopha bathala jing im ngai ai pen serwa ngam ha bukti berthai ben ban yang ame wan se daga jing ai jong me yang la bella mem shamino yang atra me ai khot me ai wa mem sham klet no yang atra kumba me yai ken ma nari jing dum jing long round jing shai bneng me pen pa you bril blajot kumanga try me ken ma ni jing sngopa bashipo nga yai pen ya me bunsi ngam kengko perthei hang akam kordo jing imbun sin ngam khusrai loki jor ngadon kerhai lakamon lade ngaya ya me try ngaken Shamino yang atra me ai khot me ai wa mem sham klet no yang atra kumba me yai ken ma nari jing dum jing long round jing shai bneng me pen pa you bril blajot kumanga try making ma mem shamino yang atra me ai khot me ai wa mem sham klet no yang atra kumba me yai ken ma nari jing dum jing long round jing shai bneng me pen pa you bril blajot kumanga try making ma you bril blajot Hakabaning kong nyimla kem da pen pau ke jing sngongu yu blei
kabau la penla yang aku musyakri warid jong u pengenyo ban yang akmat jong piu pai lang bla siu spa ki pramen sim ki bakordor ki basngap par ki basha skor ya kan ka khubor ka ktin ka jong blai lingba kane ka channel jong a good news tv jong ka jing seng samla jong ka KGP not semni aingu yo blai namar ki jingker khu ke jong u ke ba u judon rangkat lembar ke jing im ke jongi ke man laksengi ngasoban ai khu blai ya ka good news tv ka ba ju ai ke ni ka khubor lengba ka channel ke jongka balong ka jingbam ka bakan jam sim na ka bantau pai lang bla siu spa u jong blai ngi scam u blai un ker khu u blai un ker shan ber u blai un yaram lengba ka ne ka jingya pliu jingmut ka jingya slok ha ka ne ka por ka bamanta ngi scam u blai un lorengkan ber un yalamnya ka jingim ka jungi ha ka bakum kini ki singi ki por ka bangingi im kum ki banget ki jung blai ini pai syak tin ka jung blai ya ka bangakwa ban bu kum kamat jong ka jinga selok ha ka ni ka por ka bamenta ka kitab Genesis ka lenong ka balai pho ar ka dekhot nadu ka ba ar pho ar hadu ka ba ar pho pra Genesis lai pho ar ka dekhot ka ba ar pho ar hadu ka ba ar pho pra nganum puli yakini ki dekhot na kan tin ka jung blai ngin sia puli sibit ka wei hadin ka wei pat kimat ki banga ngalabu bangin yo banya perkhat lang kendiat so bangin ya pois kata ka benta jong ka jinya perkhat ya ki benta ki badon ha kan ka benta ngaskwa ban penkan mau ya kan ka jingjia ka balajia ha kan ka benta jong kan ka tin ka jung blai kan ka benta ka ba ngalabu kum ka nongrim jong ka jinga perkhat lang ha kan ka por kan ka jingjia ka balajia yu Jacob ha ka wei ka jaka ka penyilap na kan ka tin ka jung blai kata ka dai ka penyal haswa ka ba u un sayo banya kendu bala ujong u men ujong u iso ya ka ba ma u ulap het na khamat ka jong u men ba uwan ba uwat ban penyap ya kum upara hakani ka benta juga ketin ka jung ulai ka yathu yangi haba u Jacob ulapoi hakani ka jaka marsen poi hakani ka jaka kila penlong ka jingsong ja thaj ma u rengkat berka kenhun ka jung u ka ba umut ban leit pai no shala ka jong ka jaka shala ka jong ka ri shala ka jong ka snong ka jung u bat khamtam ban ya kendu ban ya syempat balau jong u men ubai ujong u ndala poy kan ke jaka hakan ke janmit u Jacob ulialam no satai sesiliang ya ki tengah ki jong u ya ki khun senrang kun kenthei ya ki sakri ki jong u ulialam no satai sesiliang kadayala de padi usong hang ta marwei rengkat lembat wei ubreu ubele bat u barok simit hadu banda syai kata kadai ka benta ya kepala don ha kan ka benta juga ketin ka jong blai pada pedeng jong kata ke jingyale ka bau Jacob berutau breu long bolu yale baro smit hadu banda jansai la jansai ka beneng uni ubreu uong ko Jacob tu pelaj no yanga naba ka beneng kan sasai u Jacob uong nganum pelaj ya me kat ba me mempat kerku yanga nganum pelaj ya me kat ba me mempat kerku yanga ukwa ba uni ubreu ka ba u ulele bro simit un ai ka jing kerku ya ka jim ka jung uni ubreu ula persang kat bala banyak saj ban laj no na u Jacob henrei u Jacob u klem pelaj u henrei ule kumnu yo i ba umla ban job u Jacob ula kata ya katlong ka matching ka skep ka jong u bat hapdeng jong kata ke jingyale hadu ban jan sai prengut long ba uni ubreu ha ka bakadu ula ai kata ke jingkerku ya u Jacob bat u yo ya ke jingkerku bat hadin kata u pelaj no ya uni ubreu kabanganga kwa bangin yo banya pelik jimut kendiat pore hakane ka por ka bamenta
Na kene kai benta ke jingjia ke jinga kendu ke ba u Jacob ulia kendu hakan ke jaka. Ka kwa ban bu lai teli ki ai. Ke benta ke beningkong. Ka kwa ban bu kum kamat ke bengin yo ban ya perkat kelong. U Jacob u penlut ya ke por ke jong u marway ringkat lembat u blay. U penlut ya ke por ke jong u marway ringkat lembat u blay. Ladangi pule ke dekot ke baar po ar haduk ke baar po sau ke ya thu yang ngi ke ong kum ni. Bat ula kijoj ha kata kamit. Bat ula shim ialah ki tengah baro arngut. Bat ialah ki syakri kentei arngut. Bat ialah ki kun senrang kat wei ngut ru de. Bat ula nang yaj syasiliang ka kriang iwat dut jabok. Bat ula lam yaki. Bat ula penpa yaki syasiliang itai iwadut. Kumta ula pa syasiliang yaki kat kiba uladon. Bat ya u Jacob la ino marway. Bat u wei u breu uliale bat u hadu bandasai berngot. Ya u Jacob la ino marway. Ban yale bat u wei u breu hadu bandasai berngot. Ong kaktin ke jong blay. Kabamut u Jacob u pelut ya kapor ke jong u marway ringkat lembat u blay. Paro simit. Ni ima kini ke spak snem ke ba arpaway. Ke ba kiriu start ki ong ke spak snem ke ba arpaway kum ki Kristan ki shem shitom shibun ban pelut ya kapor ke jong ki ringkat lembat u blay. Ki shem shitom ban pelut ya kapor ke jongki bat ublay namar baki day kapor jong ke jing ya bunkam. Kadai kapor kaba bunkam. Kabang ya be ya ki kam ki ti ki jongi. Ni sngau thu a ke jing ke jongi. Ni sngau thu a ke jing lenti ki jongi. Teng teng mlap bayo sngeu kasngi kala da sep. Umlap bayo sengeu katayau keladakut. Umlap bayo sengeu ubenai ulakut. Baru senam berkum tak ter. Namar bingi don. Ya kata kejingnya bunkam kejongi. Hapadeng kebakane kepertei keba bunkam. Kumki banget. Ngim don porsu bat ublay. Ngim don porsu ba ya kejingnya selok kejingi ringkat lem bat ublay. Ublay uai yangi arpau sau kentah ke sisngi. Uai yangi nyau singi ke sitiau. Katno ngingi iPad ya kapor sa ublay. Koki kun ke jong ublay. Ngakwa bangin ya perkat ngin ya puson. Katno ngi penlut ya kapor ke jongi ringkat lembat ublay. Kum ki kun ki bayi ke jong ublay. Kum ki banget ke jong ublay. Katno nga ay kapor sublay. Keli ya lade, wat ya lade, katno nga ay kapor kajonga sublay. Ngila ban bate kipor, kapor tia kajongi kalong katno, kapor tre kajongi kalong katno, kapor kabangin yo ban songkai kalong katno. Teng teng ladang ngila keng bahai kipor. Ndon por bangin ay ublay. Ngimdon por bangin lek sa ublay. Bangin yo ban ya selok rengkat lembat ublay. Ujisu ong ya ke Martha. Hapreng ke jing bun kam ke jong kaban penkre. Ya ki ke bayade ke jing em ke baken jado. Haba ujisu uwan ha ke ying ke jong ka. Haba ke Martha ke lek ban ujor sa ujisu. Ban ongko ken rat to ong lem ya ke para ke jong a. Baga klem ya rap kam yang a. Ong lem se ken rat. Kan ka para ka jong ka susong kum ni bat mi ka klem ya rap ru em yang a. Ngala bun kam kan ne. Ujisu ujubab u ong ya ke Martha. Wong ko Martha. Kaway ka badon kam tam kalong. Baka Mary kalajit ban syong haki kejat ki jong u bat ban syashkor na u. Ka Mary te kalajit ya ka badai.
Larangi pulih ke gospel ke jong Lukas. Ke lenong ke basipo. Ke rekod ke balai kandai bat ke basau puar. Kalau jit ia ke AKA ke badai. Dak baka syong haki kejat ke jong Jisu. Bat ban syak skoru na u. Ka ino ia kita kikam ki babon ka jingem ka jongka. Ka jit ban syong rengkat lem padu Jisu. Bat ban syak skor. Ia kiktin ki jinghikai ki bami na ketelong ka donut ka jong utrai u jongka. Kat no ngingi penlut ya kapor ka jongi rengkat lem bat ublei. Uwei na ki syakri ki jong ublei u George Mular. Une u syakri u jong ublei ude u syakri u baklain ba haki jing duai ki jong u. Bat une u syakri jong ublei u don hado shipho hajar arpo saungot ki kunswet ke ba mau uri. Shipho hajar arpo saungot ki kunswet hapo Bristol. Nakini ki shipho hajar arpo saungot ki kunswet ke ba mau uri upa missionary ru skiwe kiri ki ba marjan. Ula ban pa missionary skiwe kiri ki ba marjan. Ki brio ki longo. Ki brio ki longo. Balai u George Mular haduk katne ula banle. Balai haduk katne ula banle. Ki brio ki kli u ki ong ko Mular. Ke kabari kabadon hame bamela banle katne. Ke kabari kabadon hame. Melek kumno bamela ban saya kini ki shipa wajar arpo sawot ki kunswet. Ke ba me melek bamela ban pa missionary ro yakini. U George Mular u jubab u ong kumni. Wanga penlot ya kapor ke bakordor ke jonga bandon hasenda badu marway rengkat badu marway haki jing duai. Ngajit lani ngasim ya kapor ke bakerpang ke jonga bandon hasenda badu marway rengkat badu marway haki jing duai. Kababon kapor u penlut ya kapor ke jong u marway rengkat lembat ublei haki jing duai. Katno kapor kabangingi ai se ublei koki para bangej koki mensim ki bakordor koki kun ki baik ki jongi ha ublei. Katno kapor kabangingi ai se ublei. Ublei ula ai yang i kapor ka bakordor haka jing ka jongi. Ula ai yang i nyau telikisni ka sitiau. Katno ngingi ai se ublei. Bon sen kum ki khon ki jong ublei kum ki banget ki jong ublei watang ya ka sngi sonde ka we na ki sngi ka ba utrai wong kane ka sngi ka ba pi pin rakhe ko ya ka kane ka long ka sngi ka ba pi pin shakri nga rai bon sen ngingi mla bangin shakri ya u ngingi mla bangin lek chiga jia senglang ha kane ka sngi katno ngingi ai shu ublei. Naya kenya takapor jong kajia selok kajingi marway rekat lembat ublei habang idon haying laning idon hangno ro ngilia bun kam sakaba palat don porsu bangin syong hajan hasenda rengkat lembat ublei langi pulih ka kitab ke jong Daniel kelnong ke bandriu ke dekot ke basipo u Daniel menba udon hakari jong ke jinglong brau se Babylon laisin haka sisngi upli ke jingkang yet sepang se Jerusalem udem khoseu pat udai ublei laisin haka sisngi udem khoseu pan duai se ublei maka jingkang yet ke jong u kapli sepang se Salem kat no sin bangi ki khun ki jong ublei ni penlek ki jingmut ki jing perkat ki jing se ublei ki jing duai. U Jisu u belong unong penim jongi. U Jisu u belong unong suspa u jongi. U lalong kan nuksa na kebenta jongi. Da ka ba u penlut ya ka por ke jong u marway rengkat lembat u blei. Bonsen u Jisu hadin ka ba ula penlut ya ka por ke jong u ban ya selok ban ya lap ya ki breu ki ba bon ki baron kam ya ka jing rap.
Bun sin u Jisu haba ula penlut ya kapor ke jong u ban yeng hakmat ke jong u pai lang ban tu ya ke jing sisa ka ketien ke jong u blai ban pen kia ya ki ban rap ya ke jing don kam ke jong ki Henry u penlut ya kapor ke ba koridor ke jong u ban sim ya kapor ke ba koridor ban lej haki jaka kenja ban ya selok ban lo jong u kpa u jong u bahap neng gospel ke jong u Lukas Kalong ban reu ka dikhot ka basau pun yau. U penlut ya kapor ka ju u marway. Haki jaka kenja. Ban ya selok bala jong kpa jong u bahabneng. Ko ki khun ki jong u blei. U Jacob haswa ka ba unsia kendu balau jong u men u jong u. Haswa pa un sayok ban ya syam balau jong u men u jong u. U sngau thu bakum u briu. U don kam yo u blei. Usngau thu bakum ubriu klem ublei umla banle ai ruem paro simit ong kaktin ka jong ublei penlut ya kapor ka jong u rengkat lem bad ublei yale bad ublei paro simit belada mangi ki khon ki jong ublei ladang idon kano ka jing don kam ka jing em ka jongi ladangin ong yu ublei try kat ba mempat ai ke ka bangang adon kam nganum sange banduai ngai scam kum ki khun ki jong blai ngin yo ban mat sibun ya ki jingkerku katno kapor kabangi ngi ai show blai kata kalong ke jingkeli kabangi ngi jubab marway la marway u Jacob te u penlut baro simit haka jinya slok ke jong u rengkat lembat u blai kabenta kabaar kabangi syam na kini ketin ke jong u blai bau Jacob utrang ban usliang ban wat ya ka khamat ka jong ublei uda terang ban uda sliang ban wat ya ka khamat ka jong ublei ngila ban pule na ka dikhot ka ba ar phon riu ka dikhot ka ba ar phon riu ko ong kumni bat uta ulaong to pelaj no yanga nabakan sasai berngut henrei uliat hu ngan om pelaj ya me lem da maker khu ken yanga pelaj no yanga la ning la ban bu da ka wi par kentin ban ong la biang ko Jacob katu la biang Jacob baro simit melayak melia saj bat nga la biang Jacob baro simit milapan ai nanga la biang Jacob katu la biang ngala sutu ngala yos ngeu ya ta jing tuai ke chong me riu Jacob uang kat ba mempat ai wang nganum pelaj ya me kamut nganum sange ngiyo i hang ne ya ka jing terang bat ya ka jing sliang ka jong u ya u blei udon kata ka jing terang ka banadu ka donut ka jing sliang ka jong u ka banadu ka donut panwat ya ka khamat ka jong u blei mensua kapor kaba udang pet nala ka jong kaying ula pet nala ka jong kaying nala ka jing so shifting ka jong u yo ba men jong u isu un sa penyap yu ula de ban thia ha ka we ka jaka bangi khot ya ka jaka ka Bethel long ba ba uthia ha ka jaka men mit ula shim de we mau ban singkli elade Barak kata mit ula posneu bu uyoi baki angel kia hiar kia kiu na kata ke jaka. Endala ki men step uang mangalia sembat ublei menta. Usim yu ta umau bu singkli utung hang ta ute upniang bat uong ban kot yang ke jaka ke Bethel namar ngalia sem bat ublei. Ngan kot yang ke jaka ke Bethel namar ngalaya syam bat ublei mar sendap ya kata uklet no ta ki bro uyat ya kata jihad lenti ke ju hadu banda poi sya kata jaka ke ba utmu banlet henry menta hadin arpos nem hadin haba uria syam biang bat ublei hakin ke jaka penyal wang kat ba mempat ai kat ba mempat kerku nganum pelaj ya me langi pai ke jing im ke jong Jacob
Hakipor kiba mensua. Ka jing im ka jong udon ya kata ka jing terang, udon ya kata ka jing seliang, ban yo ya ki e barok kat ya ka ba udon kam. Kat ya ki e ka ba kwa udai ban yo. Wala ka dai ka lenti ka bom dairu udai ban yo. Ukwa ban keni ya ka jinglong men tamba unle kumno ban yo ban keni ya kata ka jinglong men na men jong iso. Ap ya ka por. Badai ya ka por ka ba iso ulwan bekmrat. Namar ba men jong udai unong bekmrat. Ula thaj ula jrem. Ula thangrang ula sliang ula tangan. Jacob usyet ya ka serwa. Men wong ko Jacob ai nga ka serwa namar ngan sayap. Wong em nganum ai dalai ru em. Lam da men ai no hangai ka jinglong men. La da men ai no hangai ka jinglong men ngan sa ai ya me ya kan ka serwa ka banglasyat. Ukwa ban keni ya kata ka jinglong men na men ujong kata ka jingkwa ka jong penlut ya ka por ka jong da ka ba uyat hong. Ka jing im ka jong kalong ka jing im da ka ba uyat hong. Panyo ya ki tengah ka jong uong ya kunyi jong laban. Uang na ka benta ka ni ka breu ka bangala itnat. Syak yang abangan syakriya me nyeusnem bamen ai yang ai ka ni ka breu. Laban ula syak. Uang tole ya kata hadin nyeusnem. Uai penbanda kawe. Uai da kemen kelia. Uang balai melek kumne balai mithok. Mikam ai yang ai ka ni ka breu ka banganga kwa. Uang syakri biang san news nem. Pan yo ya ki tengah kelong da ka jinget hong. News nem bat sakawe pat news nem kelong kat saus nem. Ban yo ya ki ya ka spa ka peu uyat hong bat ulaban uktau jong Ban yo ya ka spa ka peu ke jingdon jing em uyat hong kata ka ke jingkwa ka jing sliang ka jing terang ka jong kum ubreu. Pan yo ya ka kerdan ya ka position ha ka jing im ka jing kum ki breu bonsen ngi thong bengin yo ya ka kerdan ya ka number ya ka buram wat langi dei ben le da ki lenti ki bom dei ru lei tang bengin yo ya ka bangi ngi kwa ujako pru ule kumta ndrei menta hang ni ha penyal ndei su kumta utrang bat usliang ban syong rengkat lem bat ublei. Kat ba mempat ai ngadum sange. Ngiyo iya kata ka jing terang, iya kata ka jing sliang, ka jing ubandon hasenda rengkat lem bat ublei. Larangi pule na ka kitab jing penpau kal nong ka baar puwei ka dekot ka bandriu ka ketien ka jing ublei ka ong kumni. Ha uta ubas liang ngan ai ya ka pukri ka ka jing im. Ha uta ubas liang ngan ai ya ka pukri ka ka jing im. Kamamut uno ubriu. Lada dei kenlong lane kena samla lane rangba lane temen. Uno ubas liang ngan ai ya ka pukri ai sendon ya ka telong ndai tang ka ban sudi ai sendon ya ka telong ka jingim lada manga mapi ki khun ki jung ublei lada ngi thangan ngi sliang ya ka hok ka jung ublei lada ngi thangan ngi sliang ya ki ki ba im ki jung ublei utrwa wangan ai ya ka pukri ka ka jingim Susu ka sam ka basau poar ka dikot ka bringkong ka ong kum ni. Kumba ukerang usliang ya ki wa Kumta ka mensim jongaru ka sliang ya me a ublei. Kumba ukerang usliang ya ki wa Kumta ka mensim ka jongaru ka sliang ya me a ublei. Susu larangi ngin pule Naka kitab ke jong saya kalnong kapasan pausan kot ke bringkong koong. Kau jar ubas liang towan saki Baruta ubom dan sebai wan tuthit bat bam
wan keng tu thiet kawan bat kadut klem sbai bat klem dor kau jar ubasliang tuan uno ubasliang wan syaki ubom don sbai ru mlelei wan ngan ai ya kata ka jong ka chingim kino ki batangan kino ki basliang ya ka hok ublei ngan ai bat ngan pendap happy ya kata ka hok Jisu ong na gospel ka jong Matius kalnong ka banriu kalnong ka basan ka dekot ka banriu ong sok ki batangan bat ki basliang ya ka hok na ba an pendap yaki sok ki batangan bat ki basliang ya ka hok an pendap yaki ko ki khon ki jong ublei ko ki banget ki jong ublei hatongi ngi terang hatongi ngi sliang mo ya ublei ngi terang mo lan ngi sliang mo bangin yo ya ublei ka jing em ka jongi namar dei tang mau ublong ka tenrai jong ka jing em ka jongi unong rai shemen sema ba uperkat sapang ublei wong abangan dayo tang ujisu jing im hon dengan sachem abangan dayo tang ujisu jing im hon dengan sachem ngia be ngia terang ki jong kan ka pertai ki jong kan ka pertai kim laban ai jing hon yangi ki jing kwa ki jungi kim laban penhon kim laban pendap ya ka don hot ke jongi ritang ujisu ubalong ka pukri ka ka jing im ubalak ban ai hangi ya kata ka banginum sliang su lanu ka jong ka jing im ka jong ka jing pen im ni khot namar kata ko ki khon ki jong ublei ko ki banget ki jong ublei tungin wat ya ka khmat ka jong ublei kat ba ki sngi ki por ka jing im ka jungi ngirang don ha ka ni ka sla jong ka pertei Jacob ru ong kumta kat ba mem par ai nganum pelait no yame ai bamangiru abangidon kan no ka jing trang ka jing sliang nginda wat ya ka khmat ka jong ublei banginda shem bat ublei haka jing im ka jungi ngindia kendo mar khmat bat u ka jing im ka jungi ba unda long shisha uta utiu lili jong ka pentor utiu kulap jong ka sharon ubandon haka jing im ka jungi ka benta ka balai bat ka bakhadu ka bangila ban syam na ka benta jong ka tin ka jong ublei Jacob yatu hok yaki baro hakamat ka jong ublei Jacob yatu hok yaki baro hakamat ka jong ublei kad khot ka ba ar pho niau ka ong kum ni angel pat laong kad khot ka ba ar pho niau ka ong kum ni uro laong ha Jacob ka ka kerteng jong me bat Jacob ulayathu Jacob angel ulakli ya Jacob ka kerteng ka jong me ka kerteng ka jong me balai udah kli ya ka kerteng ya Jacob haswa ba un kerku ya balai udah kli ya ka kerteng arpos nem menswa kane ka ju ka jingkeli ka bau kpa jong Isak ulakli medei lane ka ka kerteng ka jong me Jacob ong ngadei Iso Genesis arpon yau ka dekhot bakat kandai arpos nem menswa thok kpa ong ngadei Iso ngadei Iso mentapat hadin arpos nem ka bau thok kpa ka ju ka jingkeli ka bau blei ukli Jacob ka kerteng ka jong me Jacob menta yatu hok ka blei uong ngadei Jacob yatu hok yala ka jong ka kerteng lese ulaban ong blei ka por ka menta
Lese ula bedong atrai ngadi utu ubreu uba penlut ya kapor ke jonga ban ya thong bangan yo ya ke jinglong men ngadi utu ubreu uba thok uba syukor ngadi utu ubreu ubang yele ya ki bangan yo na ke benta ke jimen toy ya lade rementa uklem le menle syu akmat ke jublei uklem thok syu akmat ke jublei uya thu hok ilde kumpa ulong ngadei u Jacob biar tu hok akamat ke juble lane Ukraine ya ke jing shisha akamat ke juble kisngi ki por ke jungi menta bun sen kum ki banget ki juble ngim Ukraine shu ya ke jing shisha bun sen ngim Ukraine shu ya ke jing shisha don jing shisha shu ladang i thok ni syukor ngong ngim thok ni Ukraine kai ni kam thok ni Ukraine kai ni pensting ya kata kai kabangi ni lale dan ya kai kabangi ni la kren ni le menle abangi wan kamat ka jublei bu jisu wong piwan hanga tangker miang ke sentur ndai ka dot not pat ka cengai nanga pun sin ni wan kamat ka jutrai tangker miang ke sentur ni wan tang da ka dor ka sabar ndai ka dot not pat ka cengai dau play lagi pule ya kaparsi syapang uparisi bat unongkrong ke gospel ke jong Lukas ke long ke bakat pra ke rekod ke bakandai hadu ke bakat sao lihat tu yang i ha ke kaparsi syapang kini ki arngut ki breu ki belai duai ke ha ke tempel ha ke por menstep uni uparisi ha bolar rung ha ke tempel ulai yeng ha kamat jong ke tempel u kemit ya ki kamat sate sabeneng uang atrai ngangalong ubreu ubabit ubabiang ngangalong ubreu ubang sajin it arsin ha kasitiau ngalabat ya ki an ya ki hukum kumbadai banle ngalal pendep lot barok ya ki kat kum ka hukum ka pamemela bu aka jingim ka jongi kum ki breu uya thu akmat ka jublei ya ka barok ka ba ule lese ki ba yo sngeu ki laban ong utai syate ulong ubreu ubahok utai syate ulong ubreu ubala ban lek bek sabeneng enda ulayap hadin nang ta pada lawan seuwei unong krong bat une unong krong umnut wat ban kemit yagi kemat sabeneng udem sekendeu utap ilaka sedem ruang atrai tu isen yanga ngalong unong pop atrai tu isen yanga namar ngadei unong pop ujisu ong une unong krong ulami nang ne kum ubalayo ya ke jing pengkesan umi nang ni kum ubalayo ya ke jing pengkesan balai namar uyat hu hok ya lade uyat hu hok ya ka ke ba ulale usau thu ba udei unong pop akamat ke jublei usau thu ba umlong ruem akamat ke jublei usau thu ba umla ban buri na akamat ke jublei uya thu hok wong atrai thu isen yanga namar ngadei unong pop ujisu wong une ubreu ulami nang ni kum ubreu ubalayo ya kecing pengkesan penban une uparisi kum ubreu ubala syarai penrem uwan nakamat ke jung ublei dakaba upen pau tangkadur kaba sabar keron kowe ke jingja kabalak dia hakipor mensua hakawei na kikot kaba ka kerteng jongka kolong the great themes of the Bible ya kabala tho do Louis Albert Bang uya thu yangi sisen hakaba DL Modi ulek banjingo ya ka wei ka patok ya kabala khot kerteng de tombs ulek banyalap ya kita kibasa hakata ka ying bendi kumba julong umodi hadin ba uladep banyalap ujulek ban kublei
Ya uwei hadin uwei pat kibasong kibasa hakata kaying bandi. Long ba wala ledrong na kawei ka kamra kawei pat ka kamra. Ban kublay kti yaki. Ban uda kelide artat. Pile ayu. Kaei ka bapi pilale. Bapi piwan poi hangne. Ulayat na kawei ka kamra kawei pat ka kamra. Haba ula keli ya kani ka jingkeli kiat ho ki ong. Komodi nga tingamle ay ruem kabasniu henre nga la susha keno uwe uong namahar bangadai ubre ubaduk ngamla bangan yasaj ngam don pisa ban bu pelidar ban yasaj kumta ngalasa rai penrem ki ai dau uwe hadin uwe pat henre ndala poy uwe pat ubreu enda ulak hublay kti ulak li wong balay ma pi poy hangne uni ubreu umnut ban pej egi kamat sa umodi wong ko sakri bahok jang ublay kapop kabangangalale kakiatan hakajingim kajonga kapop kabangangalale kalakiatan hakajingim kajonga uyatu ohok yelade ba ulale ya kapop kabakrau Bana kata daw ba upoy kani ka ying bandi. Na kata daw upoy menta ban song kani ka ying bandi. Umodi uong lada melale ya kapop. Tongin ya dem kosil ban duai kamat ka junglay. Ba ublay un isen ban map ya ki pop ki chongle. Ban hadin bala deb ban duai hangta uni ubreu ulayeng da ka jingkemen ban ong komodi ngam sngow lele shu lang nay ban song hang niru namar ngalayo yu try hakajim kajonga mau jisu layo ban sensar hakajim kajonga balay ukemen namar ba uya tuho ya ka ka ba ulale hakajim kajonga u jacob ro menta hang ni uya tuho ilade haba ublay uklime day uongade u jacob uklem tok shu kuma tok menshwa arpos ne menshwa ukpa wangade u jacob ublay uyo iya ka donut ka ba hok ka jong u jacob ublay uyo iya ka donut ka ba shisha ka jong u jacob uyo iba une u jacob ulalong ubreu ubatmai bat menta hangni ublay uong ngan kerku yame uliat ho menta ka dikot ka ba arpo prawong u angel u loong pat on khot so ya ka kerteng jong me u jacob henrei u israel num khot so ya me u batok u bashkor num khot so ya me u tu jacob u ba menswa henrei khot no ya me u israel ka ba mod u breu u ba tmai u breu u balayo ya ka jingim ka ba tmai nabakum usim melayo bor Bad ublay, bad kibreu, temen chapro. Bad na kane ka kerteng ka jong Jacob, ya ka ba ublay ulaay. Kami ka jaj benreu ka balajit ka jong ublay. Nakikat arngot ki kon ki jong Jacob. Kimi kat arjat ki kon Israel. Ka jaj ka balajit ka jong ublay. Balay ka long hadok kat ni. Namar ba uyat huok. Ukren ya ka ba shisha uyatu ya ka ba shisha hakamat ka jong ublay ka jingyem ka jingikum ki banget kamtam ha ka ba kum kini ki por ki ba menta bonsen ni thok ni syukor ka jing thok ka jing syukor ka ba don na ka jingyem ka jongi kamtam menta ha ki por lengba kan ni ka perthai social media ka jongi habala phone yang ni ki perlok yong pidon hai ladang ngidon haying yong ngim don ngidon sayau ngidon shata ngidon saway pat ngim yat huok kata kabangi kren ngisngo kumbangi kren kai ngisngo kumba kamdei kabangi thok henry ko kikon ki jong ublay ukwa ban yo nang ye ke jing shisha nakane ke jingje ke bala jai u jacob ka khot yang namar kata tungin long ki ba hok tungin long ki ba shisha
Bangin yo ban mat ya ka bor ka jung ublay ka jim ka jung i. Dai tang dang liat thu ya ka jing shisha ngila plahok kamar ka jung ublay ya ki e barok kam ki basniu ki bangi ngila le. Badai hangta ni yo ban mat ya ki jingkar khu ki jung ublay. Ngai skam kum ki khon ki jung ublay. Ngai skam ki para bangai ki para mensim ki bakordor. Kadawa baga khot yang i. Bangin long ki breu ki bashisha. Bangin ya thu, bangin keren, bangin ya lap, ya ke bashisha. Ai baga ketin ke ba mi nangi ke long hoi ya ke ba hoi. Em ya ke ba em. Tam nang ta kalong ka kentin ke bom dai. Ka khot namar kata yang i iwei barok. Kat ka bangin yo sngau ne ka kubor ka ketin ka jublay. Tongi long ki ba hok hakamat ka jublay. Namar ublay uwat ya ka donut ka babet. Walangi long ki breu ki bajot, walangi long ki breu ki papop. Riu kwa engi begini tu hok. Ka baro hakamat ka jungu. Nar umdon kano ke bari ke ba ublay umla ban yu inangi. Ki baro aka jingem. Ki baro aka donut ka jungi. Kilong kum ka yit ke basai, ke ba pernai hakamat ka jungu ublay. Umdon kano ke bangila ban buri na ublay. Ki khon ki jung ublay namar kata ngak hot sngau bahai ngilang baro namar kata to ngindon ya kata ke mensim jung ka jing hok ha ke mensim ka jungi ublay un kerku ublay un yarap yangi ublay un kersan bor ya ke jing em ka jungi ya ke jing lenti ka jungi ha ke ni ka sla juga pertai bangilong ki breu ki bat terang ki basliang ban penlut ya ke por ka jungi rengkat lem bat ublay bat ban keren ya ke bashisha ban keren ya ka bahok haka jing ka jing ublay un kerku un yarap yang i nak benta ka buram ka jong amen tu ngina pendam ka jing duai ko pa jong i ubah beneng long ka jingu ya ka kerteng ka ba im bat ka badan bor ka jong me long ka buram ya la ka jong ka kerteng ka jong me ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro don da ka wei pat ka kerteng halor jong me bagi kho siu baro ken yo ban dem krup baru telit baro un yo ban plashna bau jisu ulong utrai trai ni buti ya kamar ka jong me ni IT hame la ka jong ka jingem ka jongi la don mano ke bios yo ya kan ka kubor ka ketin ka jong me la da me la keren trai ka dot note ka jongki sha e gigin ko trai bin sngo ya ka jing sngo bak jong ka jingem bak jaman sim ka jongki Bakilaban pediang ya me, kilaban yahat ya kelenti ke jong me, kilaban imru ke jing imna ke benta jong me, nyai ti ya ki sang ti jong me, ngibu tiru ha me kin kotrai, shima me au blay, bangilong ki khon ke jong me, kumba me atrai milabu yang ya kini ke selajun ke pertai, bangin yahat ngin im ha kini ke pertai, kat bakum ke jing kai ke ketin ke jong me, ya rap yang ngin kotra pedeng ke jing bun kam ke jing ya kini ke pertai, bangin ngin penlut ya ke por ke bakordor ke jungi rengkat lempat me ngin bu ya kapor ke koridor ke jungi atrai ya ke bangin yok benya slok rengkat lempat me mar klem ma making kotrai ngim la ban ele ruem kersan ma making kotrai ya ke jingim ke batelot ke jungi tu ai bor ma making kotrai kena bingila ban le ya ki barok ke bakraun na ke bentang kerting ke jungi ngila ban le ya ki baro atrai na ke bentang ke buram ke jungi shimil jong sakri jungi shim ngilang iwei baro ke kotrai kan ke por ke menta nambar ngipan ngidam ban ngibuti kini baro haka kerteng ga jung try berunong pen em pe jung Jesus Christ amen tu ubleyun kerku ubleyun rap yangi na ke benta ke buram ke jung amen